Ki nongïalam ka Voice of the People Party Nongpoh Constituency, ba kynthup ïa u Bah Matthew Makdoh bad u Bah Ariston Rengdongsngi kum u Organizing Secretary, ki la mih ban pynshai biang halor ka jingkynnoh ki nongïalam ka NPOF Ri Bhoi bad NPOF Nongpoh Block ba ka VPP ka la pynbor ïa u Tebun Rynshon ba ki la ring jubor sha ka VPP ha ka jingïalang ïalap election ka VPP ha Mawlong Nongthluk, kumba la pynmih da ki nongïalam ka NPOF ha ki lad pathai khubor. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi Saitjaiñ, u Bah Matthew Makdoh bad u Bah Ariston Rengdongsngi ki la ong ba kim shym la pynbor ïa u ban pynïasoh sha ka VPP, bad dei ma u hi uba la wan ban kren sha ki kum ki nongïalam, bad kaba sngewlyngngoh ka long ba u la kylla ktien pynban kumba la mih ha ki lad pathai khubor. Ka VPP ka don la ka nongrim ban pdiang ïa kiba wan ban pynïasoh sha ka party, bad ka party VPP kam ju pynbor ïano ïano. Hynrei lait tang kito kiba la sngewthuh ïa ka nongrim ka party kin lah ban long ki dkhot jong ka party. Haba sdang eh, nga ai khublei ïa phi ka press kaba la pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa ka jong ngi ba ngin ai ïa ka jingpynshai halor ka jingmih jong kawei ka khubor ha kaba ïadei bad ka jingpynïasoh dkhot jong uwei na ki member jong ka NPOF, ba long ruh u working president jong ka Nongpoh Circle. Na ka liang jong ngi kum ka VPP, ngi kwah ban pynshai kumne ba ka VPP hi haba ka pynrung ïa kino kino ki dkhot, kam ju kham leh kulmar lane kam ju kham pdiang kulmar, namar ka don ka principle ha ka. Te hynrei kaei kaba jia ha katu ka sngi ka long ba u Bah Rynshon mo, u ei kyrteng tu u Tebun Rynshon, ba long u working president jong ka NPYF jong ka Nongpoh Circle, u wan da lade hi, da ka mon lade hi ban wan bud ïa ki nongïalam jong ka VPP haba ngi pynlong ïa ka jingïalang hangtei hapoh Umshaken bad kumjuh ruh ha Mawlong. Te hapdeng kita ki jingïalang kiba kumta, na ka liang ka jong u, u kwah ban pynrung ïa lade kum u dkhot jong ka VPP. Te hynrei ha ka jingshisha ha ka por ba u don hapoh Umshaken, na ka liang jong ngi ngim shym da kwah eh ban da pynrung noh mardor ïa ka jinglong dkhot ka jong u hapoh ka VPP. Hynrei namar ka jingpynbor ka jong u hi ba u kwah ban pynïasoh noh, te na ka liang jong u president ba rangbah jong ngi, u shim ïa kata ka lad ban pynithuh ïa u Tebun Rynshon ban un rung lane ba un long noh u dkhot jong ka VPP. Te hynrei na ka liang jong u president jong ngi Bah Ardent Basaiawmoit mo, i la kren shai ha katu ka sngi ba ka dei tang ka jingpynithuh ïa u ba u kwah ban rung dkhot. Hynrei ïa ki kam kiba sah ban long u dkhot ba pura jong ka VPP la shaniah ha u organizing secretary. Te kaei kaba la jia mynnin kaba kynnoh ïa ngi ka VPP ba ka long ka jingpynbor na ka liang ka jong ngi ban un rung ka dkhot ka long kaba bakla bad kaba ïalam bakla ïa ki paidbah bad khamtam ïa ki nongkyrshan jong ka VPP bad ïa ki paidbah hi baroh. Bad nga i ba kane ka jingleh ka jong u Tebun Rynshon ka pynpaw shai kdar ba um lah shah ïa ka principle lane ka nongrim kaba ka party ka ïeng. Namar nga sngewthuh ba ka jingkwah ka jong u ban rung ha ka VPP ka long ba un long, ba un ïoh ïa ka kyrdan kaba kham heh lane ban long ki nongïalam kiba kham ha khmat. Te na ka liang ka VPP hi ïa mynta hi ngim shym la buh ïa kino kino ki nongkitkam kiba ha khmat. Hynrei na ka liang jong ka VPP ka buh tang uwei organizing secretary ha kaba ïadei ban peit ïa ka Nongpoh constituency ba itai dei i samla Ariston Rengdongsngi. Te imat ka jingkwah ka jong u ban rung, ban wan ha katu ka sngi ka long ba un kwah ban ïoh ïa ka bynta kaba kham ha khmat ha ka VPP. Te kaei kaba ngi kwah ban pynshai hi ka long ba kito ki jingkren ka jong u ka long kiba bakla bad kiba ïalam bakla ïa ki paidbah. Bad sa shisien, na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw ïa ka jingdiaw ïa katu ka jingleh ka jong u. Bad ha ngi hi kiba ka party VPP ka paw shai kdar hi ba ki stait kin ym shan ha u prah. Bad kane ka paw ba ïa uta u stait ba don ha u prah jong VPP u her hi khlem da don mano mano ba peh. Namar u long ba sting, u bym don nongrim bad u bym don kano kano ka jingshongkhia ha lade ha ha kaba u wan pynïasoh ha katu ka sngi bad ngi ka VPP. Te tang kita ki kyntien, khublei shibun. Organizing Secretary jong ka VPP Nongpoh Constituency, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingpynlong lamkai jong u samla, u Teibon Rynshang, halor ka jingpynlong lamkai jong u ïa kane ka kam hima saiñ hima kaba ngi kum ka VPP ngi leh. Ha ka jingshisha ka principle jong ka VPP, ngim ju don kata ka ban ïathong ïa ki briew da ka pisa ka tyngka, lane ki ong money power, lane da ka bor met bor phad, muscle power. Te hynrei katkum ka jingkynnoh jong ngi, ngi i ba, ka kynnoh ïa ngi ba ngi shu tan jubor ïa u, ngi shu pynrung jubor ïa u. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa u samla, namar haba u phone ruh u khlem shim, u switch off, u block ïa ka number jong nga. Namar nga kwah mut kynsai, hynrei u khlem shim. Ta ka daw kaba pynlong ïa ngi ban hap ban mih sha press ruh ka dei na ta ka daw. Nga kwah ban ong ïa u ka long ba, nga kwah ban ong ïa u ka long ba kane ka, na ka liang ka VPP, ngim shym la pynbor ïa u, bad u ruh u dei ban tip, u dei ban sngewthuh, bad u dei ban kren ka jingshisha ba na ka liang jong ngi ngim khlem leh ïa kiei kiei kiba u kynnoh. Nga shu ong ïa u ba kam pher ba la don ngi kiba long kot, kam pher ba la don ngi kiba poi shano, ngi sngewthuh ba ngi ïeng ha madan kum u maw, ai ba ka lyer, trei u slap kin wan, hynrei kin ym lah ban khie, hynrei kordit ïa u ba shu jrong, da kaba ïeng tyrpeng jrong jrong, hynrei kata khyllipmat ba uta u ba nongpoh ha kaba u shaniah u kulan, u ruh u kulan lang. Teng teng, khublei shibun.